hot kalami mo kita gijing tho ke balami hakila ta go bot andai na kaleng gijing hi gijing le kamong bo unu nu rushme gijing le kamong persya unu nu rushme ani yakunu gunu ko rushme ani gunu ko jai ben riu ko mangila ono do sang gijing le gijing gani be pen be gani gijing ka bami na reception policy ka belum ka jing ka bakta yaki samna jing ba gijing le gijing kum ka party kalong nim dot por bangini keren ni kita ki kam shimet jung nim don por hiru bangini keren ni kita namar kam ki bakrau ni don nakam ta kala oi chung ka jai ban sandur mo kumbangi ong ha vision ge jingi to revive, to restore and to transform te ban penimpat ban penhapat ban penkladur te ki kam ki bakham krau ki don ni bangin plate jimot bani kita ki kam shimet ki jing ki brewe kadon ka kentin ka bagi ong bo khasi umla ban di tadi hatu ki di dal tre bagi bi ki jing tho paranong yalam ngamit pa ka jing tho kan de tang ka jai riu jing teng ni snow ba ki jinge pa ki jinge pra ki jinge kan de singi de sponondur bari tang khasi tan ring ma ban klet ba kiwi ki jai riu ke pa ni kiwi ki jai riu ki shrut hi pramaki te kaslong hangi bangim dei ban plate jimot han ye kita ki belong negative ngim dei ban plate jimot han ki ba sniu aka jai riu menta kadon ka jing ong ba bon ubo persya bon ubo kentho bon uba gipeni bo bon uba lo persya andre ka jing shali ubon uba kersan mo ombro uba sniu bon uba bhai uba sniu kita ni keng gi basniu ko no ke mlang salam te ting ting ila shpen he thani ga basniu ka jai bre ji ten ringa nga so ba komba kalong hi ngam i pa komba kalong ha kani ka khep ka bamta mo komba kalong ha kani ka khep ka bamta ngadang ong ki perlo ki ba ong ba le se gani ka jingra ka jing ko ra ka jing pa ndi ko balong matali we are more united kum ga jai manri he te bale ga wan ga jing itli na mara bakot ba ka nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jingya linti ka jing kum ki nongelam ka bet yak mo pai ba ai ka jing kershan ten re ha ba ka linti kam biang tu pai ba umma ka ban ai ka jing kershan ai ka jing kershan le si tong tu basngu e efficient ani basngu yede efficient ten re ha ka ni ka kenti ka pamata ngi ba lese kam pat don ka jingi renti ka jingi tli kumba kalong hakani ka jingi le ka jingi pat ngam don jing artian ban nang ni shakmat kan nang kham bah ngin nang kham tli ngin nang kham namar kum kinong elam ngin sim ru ye kalat kinti ban nang hikai ye ke babhai ke jai i phila ban mi ha yo ba arden mo ngang ong phila ban ben yo ba arden kam le phila ban ben ye ka vpp kam le tamba won mi lam bakla ye ka mat kai won persang ban persut ko bakla kai ya ka reservation policy mo namar ba kamdei ta bagai lam bakla kalong ka jing le ran ju mo pai ba ula start te manta nga ong pi pai ba ula tip pai ba yo lo di information ki samla jingi ki yo lo di information ki bangiru ngiyo kamdei kum ki por no cha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information mo ye ki information manta ka don ha ka ti jingi kun samla ka jingi balang la start te kamong ka ka ba ni pele ran pan ye le di bangin kren ni ki bam day ki bam bet ki bam biang taman pesot ko baklai pai ba kala ban long bangim not ban kren ni ka jing shisha kala ban long bangi ting yu pai ba ban kren ni ka bangi dei ban kren ten re ka kenti ha ni ka kenti ka jungi hi kum ka voice of the people party ni shime ka ni kala do ban hikai yu pai ba ya ka lenti ka bau dei ban ya hikai yu pai ba ya ka lenti ka bau dei ban so tho namar upai ba hi udon kam ya ka jing hikai na ka len ki no elam te lesi kala amni ka sin ka ban ko bagi no elam ki kren bat ki hikai ki pai ba kan ha ka jing lenti ha ki kumno bangini ki da ka no ka lenti ba kum ta ter